Kane ka dei ka season 3 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 10. Jack, sngewbha ban ap shi minit, ngan pyntip ïa i mei i pa jong nga, nangta ngin sa leit phai noh, ka Linda ka la ong katba ka dang ïaid sha ka kamra. Haba ka la rung, i mei i pa jong ka i la ong pynkloi, Linda, ngim lah ban shim ïa kane ka pisa. U la dep ban siew 5 million dollar na ka bynta i pa jong phi. Mei, hooid nga tip, tangba wat nym khuslai, nga tip kumno ban leh, ka Linda ka la jubab. Ka Linda ka sngewsynei palat ïa i mei jong ka iba la shem jynjar la bun bun snem. Ka la kut jingmut ba i mei i pa jong ka kin sa ïoh biang ïa ka jingim kaba pahuh pahai. I mei jong ka i sngewhun haba i ïohsngew ïa kane. Te baroh arngut phi dei ban sah shuwa mynta ka miet shane. Ka Linda ka la saw kyrang bad ka la kyrngah, mei, ngi hap ban leit phai mynta, namar ngi don ki kam kiba ngi hap ban pyndep. I mei jong ka i la sangeh shiphang, nangta i la ong, to kata sa husiar bha haba phi leit phai. Hooid to mei, phi ruh sa sumar bha, ngin leit phai noh mynta, ka Linda ka la ong bad ka la mih artat. Ka Linda ka la ong ïa u Jack, ka la dei ka por ba ngin ïa leit noh. U Jack u la kohnguh, kumta baroh arngut ki la hiar shapoh. Baroh arngut ki la ïa ïaid sha surok na ka bynta ban ap taxi. U Jack u la pyrkhat ha lade, ka la dei ka por ïa u ba un thied kali thymmai noh ha ki khyndiat sngi ban wan. Namar lada long kumne, ka long kaba eh bha. Hei Linda, hato phi mut ban leit phai sha Ocean City? Ale rung, shong hapoh kali. Ka Mercedes Benz ka la sangeh kynsan hajan jong ka Linda. Ka Linda ka ithuh ïa kata ka briew, ka dei ka para klas jong ka. Ka Linda ka la phai sha u Jack bad ka la ong, Jack, hato ngin shong ne em? Ka long kaba eh bha ban ïoh taxi ha kata ka por. U Jack u la kohnguh, nangta ki la ïa rung ban shong da kata ka kali. Linda, hato ine i dei i samla jong phi? Kata ka kynthei kaba bhabriew ka la kylli da ka jingphuh samrkhie. Em, u dei u boss jong nga, ka Linda ka la kyrngah. Boss? Kata ka para klas jong ka ka la sngew lyngngoh. U boss uba khlem don wat tang ka kali ruh? U boss aïu kum une? Uta u briew uba ñiah ïa ka kali u shu peit ïa u Jack, khlem kren wat tang shi kyntien ruh. Phi mut ban leit shaei pat? Kata ka kynthei ka la kylli. Sha City Square. Ka Linda, hadien ba ka la dep ïa ka graduation, ka khlem sah hostel shuh. Namar kata don ki por ba ka thiah ha office, bad don ruh ki por ba ka leit phai bad sah sha ïing. To kata, kata ka kynthei kaba bhabriew ka la ong, ba ïeit, leit on ïa ki sha City Square. Ka Linda ka la kynmaw kynsan shaphang ka film kaba u Jack u la invest. Ka la pasiaw bad ka la ong, kato ka film ha Plaza, nga sngew kumba ka la kut mynhynnin ka sngi. Hato dang don ne em pat kiwei kiwei ki bynta ha Plaza ban ring dur na ka bynta kiwei pat ki film? U Jack u la pyrkhat ba un ïakren shaphang kane ka kam bad ka Aunty Villa. Kane ka idea ka long kaba biang bha. Hooid, lada don kiwei pat ki briew kiba wan ban shooting film ha Plaza, kane kan khring bha ïa ki briew ban wan, ka Linda ka la ong. Ha ki khyndiat sngi ba la dep, ka Linda ka ïohi ba ki briew kiba wan jngoh lane kiba wan donkam sha Plaza ki la bun bha. Kane ka la ïarap ban kyntiew ïa ka business ha Plaza. Lada ki supermarket kiba heh, lada ki wan ha Plaza, kane kan ïarap shuh shuh ban khring ïa ki briew ban wan shane, u Jack u la kohnguh. Haba ïohsngew ïa kane, uta u briew uba ñiah ïa ka kali u la samrkhie. Kata ka briew ka la phai shadien bad ka la phuh samrkhie, ka peit biang ïa u Jack sa shisien bad ka don kata ka jingibeiñ ha ka dur khmat jong ka. Linda, hato phi kren shaphang ka Plaza? Hato u boss jong phi u long u trai jong ka City Square? Ka Linda ka la sngew lehraiñ, dang mynta ka la kren suki bha, hynrei ka para klas jong ka ka dang ïohsngew. Ka la kohnguh, hooid, ine i dei i boss jong nga, bad i dei ruh i boss jong ka City Square, i Jack Rosewood. Ka para klas jong ka Linda ka la phuh samrkhie, tang ba ka jingrkhie jong ka pat ka dei da ka jingarsap. Shisha, u boss jong phi uba riewspah, u dei ruh u trai jong ka Plaza? Uta u briew uba ñiah ïa ka kali u dei u samla jong ka para klas jong ka Linda, u la pyrkhat, hato kine ki kren biria? Wat lada um pat ju poi sha Plaza, hynrei u tip katno ka shong dor. Kumno u briew uba riewspah bad uba long simple kum u Jack u khlem don wat tang ka kali ruh. Ka Linda ka sngewthuh ïa kaei kaba ki mut, ki khlem ngeit ïa ka. Ka Linda kam lah ban leh ei ei, ka la shu peit ïa u Jack uba shong hajan jong ka. Ka Linda ka ithuh tang shu peit na ki khmat jong u Jack ba u long u briew uba shlur bad ruh uba riewspah. Hynrei ka para klas jong ka pat ka khlem ngeit, ka Linda kam lah ban leh ei ei. Julia u dei shisha u trai jong ka plaza. Ka Julia ka la kyrngah bad ka la ong, to phi sangeh noh ïa ka jingkren kai ha kane ka por. Ka Julia ka la ong, Linda, balei phi hap ban shu thok? Ngi la leh sbun da kaba leit on ïa phi sha plaza, hynrei phi dang kwah pat ban show off ha ka kali jong u kurim jong nga. Phi te phi la shu kren bieit. Hooid, nga tip shaphang kato ka plaza kaba la paw bha. Tang ba kumno ka lah ban dei jong u Jack, kata te ka bym lah ban long. Ka dur khmat jong ka Julia ka peit ibeiñ ïa ki. Ngi la poi, phi lah ban hiar noh mynta. Linda, to ngin sa ïakynduh pat ha ki por ban dang wan. Hooid to, khublei shibun na ka bynta ba phi la wan on ïa ngi, ka Linda ka la ong. U Jack ruh kumjuh u la ong lang khublei shibun, namar u la shong da ka kali jong ki. Ka dei ka akor na ka bynta jong u ba un pynpaw ïa ka jingsngewnguh. Haba kita arngut ki la mih na ka kali, ka Julia ka la ong suki, ba ïeit ka ong ba u dei u trai jong ka plaza. Lada ngi pynïeng kali ha ka parking lot, hato kan long free trai na ka bynta jong ngi? Ka jaka parking ka khlem don shata shajan, ki mut ban ïaleit bam bad ruh ban ïaïaid kai. U dei u boss, kito ki shu ïakren kai, bad mynta ma phi ruh phi kren kai ym dei? Ma u ruh kumjuh u la shu kyrngah namar ba u khlem ngeit. To ngin ïa kylli na ki. Namar ba ki kwah ban show off, ngin ai lad ïa ki ba kin leh mynleh. Lym kumta ka long kaba eh ban ïoh jaka parking. Ka Julia ka la ong, lada u dei shisha u trai jong ka plaza, ka mut ka donkam ïa ngi tang ban shu kren. To kata ngan kylli shuwa, u kurim jong ka u la kohnguh. Ka Julia ka la pynhap ïa ka jingkhang ïit kali. Hei Linda, phi ong ba u dei u trai jong ka plaza? Ka long ne em ba ngin pynïeng kali kumba 4 kynta ei ei? Hato ngin ïoh free ne em? Hooid, phi lah ban ñiah ïa ka kali ban pynrung shapoh, ka Linda ka la phuh samrkhie. Shisha seh, to ngi kyrmen ba ngim donkam ban siew ha kaba kut. Ka Julia ka la shu ong arsap, em phi, kam dei kumta, phi lah ban rung shapoh. Ka Linda ka la sei ka phone jong ka ban call ïa ki nongpynïaid jong ka parking lot, bad ruh ban pyntip ïa u number plate jong ka kali jong u kurim jong ka Julia. Ka dei shisha ka kam kaba tang da ka jingkren. Ki ïa tbit bha ban leh mynleh, i kumba ka long shisha, ka da phone tikna hi ruh. Klet noh shuwa, ba ïeit pynïeng ïa ka kali hangne, lada donkam ban siew, to ngin sa ïa siew beit. Sa kawei ruh ka long kaba eh ban ïoh jaka parking, nga tikna ba um dei u trai jong ka plaza, ka Julia ka la ong. U kurim jong ka u la kohnguh, nangta u la ong, ka jait paralok aïu kaba kum kane phi don, balei ka leh mynleh haduh katne? Ka Julia ka la sngew lehraiñ, sangeh noh, wat nym kren shuh shaphang jong ki, ai ki mat ïaleh katba mon, ïa ngin ïaleit noh. Hooid to. Wat ju mlien shuh ban khot shong ïa ki para klas jong phi ha ka kali jong nga ha ki por ban dang wan. Nga sngew lyngngoh kumno ki nud ban show off ha ka kali jong nga. U kurim jong ka Julia u la ong artat, bad u la ñiah ïa ka kali sha parking lot. Hynrei ka Julia ka la ong kynsan ïa u, hei, peit peit, hato katai kam dei ka actress, ka Sabrina? Shaei, u kurim jong ka u la peit shane shatai, bad u la ïohi ïa ka kynthei kaba bhabriew, kaba biang ka rynïeng rynïot, kaba wan ïaid shajan jong ki. U la peit biang ïa ka namar um sngewlah ban ngeit ba ka dei shisha ka Sabrina. Hooid, ka dei shisha, u la ong, tang ba balei pat ka actress kaba la pawnam kum ma ka ka dang wan sha kum kane ka jaka? Hato phim tip seh, nga nang pyrkhat ba ka dei ka khubor kaba shu thok, haba nga ïohsngew ba ka Sabrina ka wan ban act film shane. Pynban ka dei kaba shisha ba ka wan shane na ka bynta ban act film, ba ïeit sngewbha ban ap ïa nga shiphang. Nga kwah ban leit bad ban ïoh ïa ka autograph jong ka, bad kumjuh ruh ban ïoh ban shon dur lang. Ba ïeit sngewbha ban peit shatai, katba ka dang mut ban mih na ka kali, ka Julia ka dap da ka jinglyngngoh. Ka la nang pyrkhat ba ka Sabrina kan ïaid beit, hynrei kata ka actress khlem poi pyrkhat, ka la ïaid pynban shajan jong u Jack bad ka Linda. Ka mut ban leh aïu, balei ka Sabrina ka leit ban kren ïa kitei arngut, balei? Hato u briew uba shong ha ka kali jong ki u dei shisha u trai jong kane ka plaza? U kurim jong ka ruh u la sngew lyngngoh. U Jack um banse bad u la kylli, mano ba ïathuh ïa phi shaphang kata? Ka Sabrina kynsan ka la wan shajan jong u Jack bad ka la pynpaw ïa ka jingshisha ba ka la tip ba dei ma u u trai jong ka plaza. Nangtai, don ka briew kaba shong hangtai ha cafe lane ka dukan sha kaba la ïathuh ïa kane. Ka Sabrina ka la kdew ïa ka dukan sha jong ka Sarah. Balei phi ong ba ka plaza ka dei jong u Stefan? Ka Sabrina ka la dom bha ha kaba ïadei bad kane ka bynta. U Stefan u mon ban itynnad ïa phi. Namar kata ka daw nga, o phi ai ïa u ïa ka plaza jong phi khnang ban suk ïa u na ka bynta ban pynbieit ïa nga. U Jack u la kohnguh, hooid kata ka dei. Phi te uba la sbun palat shisha, ka Sabrina ka la ong. Ka Linda ka la peit ïa ka Sabrina ha kata ka por bad ka la pyrkhat. Balei tip ka rukom kren jong ka i kumba ka don ïa ka jingkthang. Sabrina, dei shisha ma phi, nga dei i super fan jong phi. Phi lah ne em ban sign ïa ka autograph na ka bynta jong nga? Kumjuh ruh ka long ne em ba ngin ïashon dur lang? Ka Julia ka la wan sha jan da ka jingkhmih lynti bad ka dur khmat kaba kmen. Yn bteng biang lashai ka sngi, wat nym klet ban like, ban share bad ban comment. Sa thiah suk paralok baroh, khublei shibun.